Confederation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hills District hapok ke jingelam u Presiden jongka usamla pensyai kharbani kelai kendo ya ke District Medical and Health Officer DMHO jongka West Khasi Hills ban IT haka ya ke dorkhas haka bayade bat kilat ajing sumar haka ni ke district. Habakren syakilat patai kubor hadin ke jingelang u Presiden ke FKJGP u pensyai kharbani ula ong baka seng jong u kala kentu ya ke DMHO ban pentikna baka don ke jing penbiang ya ki dawai dashin ki bakongsan syabaro ki jaka sumar hapo ke ni ke district ki bakentop ya ki primary health center ki community health center bat ki sub center. Ula banjur syuk-syuk ro bal ladon kamker ki ban penbiang ya ki kali kit nongpang ha ke ni ke district ban bo ya ke jaka le dialysis ha Nongston Civil Hospital ban pentri kamno ya ka Maternal and Child Health Hospital ha Nongston bat ban pentri kamno ya baro ki sub center ki Bampat Dam. Ha ka jubab ka DMHO kala pentikna ya ka ni ha ka seng ba an sa shimkhia ya baro ki jingdawa bala IT ta ka FKJGP bat an sa pharo syaki bor bakam halor panle ya ka badan kam. Di nagaliang gajungi mentaka singing lai kendo i madam ban pensengau halor ba ki pajba yang ni kadong kathan ki mad ki jinge be kendo nak por ki por khamtam ha be de jingduna balat jong ka kali kit nongpang ka ambulans par ki jing bomdon ro ka kali kit mediap apo kani ka dong kathan ka jingi apo West Khasi Hills te kani ka kali kit nongpang kalong badon kam palat ka duna nadu Nongston Civil hadu ki PEC bapar ha be de bat ki jingduna ki dawai ha ki PEC civil bat hadu ki subsentaro bagane ru kadai kawai ka ba bu jinge ya ki pajba kadong kathan ka jungi tinggal gerpat ru ba ki ben penbiang ya ki dawai ban penpoi tikena ha ki PEC bapar i labu ru ka jeng gerpat ya i madam bala dalong ka bala ban bu no kawai ka jaka ban le dialysis hapo West Khasi Hills ti nglabu ru ka jeng gerpat ban pli no ya ka conserving ha kani ka civil hospital Nongston ngilayo ban pen kan mau biang hai be dei bat ka MCH ka Maternal Child Hospital mo ka ba lat slem ladep ya ka hospital ndre hadu mentah kamot bangi wi ba susa kongreng kumtu kumba ngiwi mentah te na kaliang ka jungi nglabu ka jingkeli ba hato ya ki tiar ki bala ra semua kerwat hadu mentah la nem ban ra biang ki batma yang te ndre hadu mentah ngiwi ba kimpadon kanunu ka jubab na kaliang ka madam ngi madam te nglayo ru ban bu jingkeli ha dei bat ki nong trei ban sanction post rei ba hadu mentaru na kaliang jungi parla ban ai kanunu ka jebab mar ba impri tingi kerpat jur ya ketika MCH ban plino kloi ban ai ka jing sakri ka bah khamtam ya ki long kemi ki khunlung khna ba ngi ba mentah po civil kala khamia palat namar ba ka jing duna ka jing thia rei la da plino ya ka jing ka MCH sang tai kalong ba kalong ka jing kerkhu ya ki pajba jong ka dong than ban yo ka jing sakri ka ba khamba ban ai ya ki long kemi ka ba armen habe dei ban plino ya ki subsentar ki bala depsina re hadu mentang i ba gadang bun ki subsentar ki ba kimpat peli mo ya ki subsentar nila yo ru ban ya keren habe dei ba ki jing jong ka rambrai ka riengdo bat ki PC ki ba ban pensengau hai madam ban penbiang ya ki jinon kam jong kita ki PC bapar